Hakanok pai sngi jong shpo tarik jelio arja arpulai kuma kapor live GAA ke ying ba cardios nongbak hakas nong Maweit West Khasi Hills District kalasya bam du hakading kabla suba balak bandai nak boarding electric hakapor berja kan ke jingjia ki kmi ki pa kim don hapo ying hendrei kila don tangki khon ki badang red ki bala lat pat klem kinu ki jing mensau Hakajing kran ba secretary jong snong Maweit uba Orius Thongni lingba ka phone ule thu ba ka daw kan ke jing pluh ïing pat la ban tip tikana hendrei la suba bala bandai na ka boarding electric Hakane ke jing bam do jong gading ya kan ke ïing sham la yo ai shu bat barok ki tiar kitar bat ki jing don jing em hapo ke ïing kila kala de peilut Ayap. Jingjia karjing, nah terkum